Synñia jangan Tamasa na Thymmei ka ba arsngi kalakot menta ka janmiet hamadan waking shillong. Yakni ka Tamasa la penlong na sengkasi si benta kuman kintiyo bat penpauna me ka jingru spa ka riti ka duster ni kala riti jong ka jai ben rio. Hakini ki arsngi ki Tamasa la penlong ka jingye pot ka jingye tam ka jingye rai ka jingye sial ten rai ka jingye kop nai khat sau Synñia ka Lukhimai bat ki we ki jingle ki jingkam ten rai. Kajingnya keren halor kimat bayadei bat katan rai, kajingle drama bat kiwe ru dia. Lapin iru ya ka dokumen film lingkot halor ka nyam ka riti shapang uhenyo trap uhenyo skum. Kani ka Tamasa ka ba arsngi ka bala penlong ha ka arpu hendreo ka arpu nyo tarik risau arca arpo sao. Kalasa kiru ya ka jingwan shimenta ki jat benriu garo ki mizo ki bedang dan ha ka jinget nyam tan rai. Haba keren hakni ka jan miet u director ka tenat jengok kai pertheu ba serial dingdo ulong ba kani ka jok ka bagi nongwan jengok kai kim kwa taman pet ya ka jing itanat jaka mariang kum ki wa ki Henry ki kwa ban wa jing tebru ya ka lariti jong kano ka chai ben rio uba serial ula ai jing ro ya ka sengkha sikmi ka bala penlong ya kani ka Tamasa ka ban ra bat penpau ya ka lariti jong ka chai ben rio khasi Kadega festival ka bakerbang ban peni yangi kariuspa jong ka riti dustur kariuspa jong ka culture pat ka history jong mangi ki khasi yang ni menta kadega jok jong ka experiential tourism adang ikili ki tourist ki bawan hapo ka ri jongi kini ki tourist kimde ki tourist tang ban ki kwa ban pet da ki krem ne ki ksai ne ka mariang ki kwa ban Don lang hamne hapo ka snong jungi hapo ki nongkendong hapo ki thain jungi ban experience ya ka riti dastur ban experience ya ka jingbam ban ka experience jong ka jingshad ka experience jong ka history ban ka culture jongi the tourism nga lahon ngala ai kuble ya ki nong penya jong kani ka Thymmei festival because kani ka festival kade ka we ka festival kala peni yangi kala pen kenmau yangi Barakhoy ki paipa khamtam ki hepred ki samla ka riuspa jong ka dustur jongi ka riuspa jong ka history but ka culture jongi tinga ai khuble ya sisin ya ki nong penyai jong kani ka festival ke de athai kani ka snem ka ba ar jong kani ka ya jong kani ka festival nakaliang kumu director tourism kwa ban ai khuble barak ya ki nong penyai kwa ban ai khuble ya ki hepred ngakwa ban ai khuble ya kitu kiba trailang ban sna ka to ka film jong lumso pet beneng nio i ka Thymmei nio i ka history but ka culture jongi